Kajing don jong ki jaka jengo okai ki be itnat hawes khasi hills kala long ka jingkur ku ka bakraw ye ki nong shong shnong da ka jingwan jong ki nong jengo okai na keleng ki jaka kamau phan lur ka de ka waini ka jaka jengo okai ka be itnat bha ka bala khring ye ki nong shangkai suwari na keleng ka perthai la ban ong bawat hakini ki sngi ba ka sin beneng kam da shai bha na mar ka jungju jong lo khanduru ki nong wan jengo okai ki bon ba hakini ki si tho deng ka laitri ujamang unong tho kubor ulahir ban jurip ye ki jingshna ye ki linti ya ki jan na mau phan lur hadu clear jong ulo mau thar rashan lalap basilenter jong ka te ka jaka ya ki jan ka bajnga kum ba 8 kilometers aa kiladon laitli ki jaka shongkai ki balashna itnat bha Henryna kadau jong ka jingbam biang ki kherdop ban khang ki belang ki layo ban nung lai loi khamtam haka poslam kumta ka madan madia bat ki jaka shong ki dap tang de ki ej blang suda lalap ru baha kawai na ki te ki jaka shongkai ki don ki riu dusmon ki bamla bantim ki bela penyam yo wei ubseng bat wan bo ahapo kawai na ki jaka shongkai halo ka jinglong jingman jong ka te ka jaka jengo kai layo abun ye kren bat uba boni leng do leng khoi ubade unong pet nong khmi ye ka te ka jaka ha ka baula ai kublei ye ka tourism department ka bla shim khia man penyo ye ka lenti ye ka jan shadu clear jong ulo mau that raishan ublei boni pi mo por la or kindu ya ha jing kali jong pi ka dei bat ka ni ka tu sim ni ka dei ba jing pi na ka len jong nga kum wei ni kinong pet nong jo ye ka jaka try jaka jong ni masa wan ong ba kijing bit jing biang kala don ni mde bo em ni kalen sarkar kala trai sitom kala phai khmat chingi la bun snem manta bar kan sinong kala ki wa de tourism ten rei kijing bit jing biang kalong ba ni don kam panang pembet pembet shu we de suro kam pen he si man penitana de jaka songka jaka ya ka jing tourism ni ki bun ba ki bawan kam tam ni ki polilim vi jika songkai ki be dei ban kini kin kamtam ki dei jika songkai ki dang don ta ki dei tang ne ga trekking path ka ka government na kali tourism department kala ai se kan ne jika jimi ko kala ta mat nang sudah president tam ye shua itu shua lo dal le tu te na do mo perlu trekking path ka ba ki tourist bila man ya na mo perlu do mo tourism to ti ki don sia kita ki kini ki yeng songkai halan ki halan ter jo ne ka footpath ka ba ka tourism department ka sna tenre nga ngi i kum mga kum trais nong i ba kane ka ki so ka ki japo se ki dum ki japo nre ngam kno ya no ngam kno ya ka sarkar ta le ka i kum ni nre na semu ya ka government ya ka sarkar tourism department ka pakala ya ka ne lenti ka pula song dor ki klur ni se nre ban japo ka jing japo bar ka jing jaklia ki ni jakala se ngam kno ya sarkar kno ini no kala dei ka kamram ka jongi ki nong sno iwei pi wei nga werlan bakum ba sarkar la pani ne swachh bharat bangile ko se kum ka jing ki bro ki ne mo ki scheme ka ai knang ban sna yo ki ban khanaru ndei shi ban le pathar ban sna ban thung ding ban pritana di sno per ten re ka kamram ka jongi kum ki nong sno ka re ba khmatam bangi dei ban ye petlem baro lada ki dei ki ba ya inti lagi degi nong song jo ne ka lenter jo ne ka ke lenti mo balai ne sino tresan mo ka dei kamram ngi lagi degi nong ya lenti lagi degi nong song marjan ada ki dei hadu kimi ki pa ke ban hikai ko na se ila ban dei ki khna klung ru ile ka ki punjabong tu le se hadu ki nong ri jingri abangi i nomor bon staki et masi ke blang le se kan ka ying kan sekolah long no tangga jika se blang ne ke ngari ngien ri slap ki masi blang ka long jabo tu tourist kum no unchong tu tinggi dei ban ba klik re jongi ki pat ba nong song ne tan jong ki ni atli snong se kamo phundur ba kala bisa ngangi dei ban te la kam ka ne da bang plus tu la da bang ni tre la ban pun khoi na nang ila ne ban hikai lang ba ki ba khamre na bat ki tu ki masi ki blang kim dei ban chuli rung tu se long tu ki marat ba khan try ndrei ki masi ki blang don ki jong ki try re ki kir ba kim dei ban punya bo yakini ki jika songkai ma kadai kala wei kadai ka spa na ka jongi ki no